Kohimen koperabayir hautrai Jisu Christ. Bara artiligi jimpule mintakasngi ka penkan mau yangi ka hikai yangi halor ka jingkordor janga jingsha shito. Omdon jingsiso haka jingem jangi kalam ka jingsha shito. Mallaki kam ki bangile ngidon ki jingshitom lupa. Ngi keit ya uso janga jingchop khabangi Kloi ban yai lemba ka jingshitom. Mallaki kam ka bangile kadon kindiat ka jinge haka jingem jangi. Wadhaba ki kina school ki pule ki krakot ban toya ki exam kidon ki jingshitam ki aban shongkop ki aban krakot lese ki kwa banela ka henre ki aban pinduno kata ka jingkwa jongki namar ki sautu hakama jongi kadon ki exam lada kalam pass ba ka jingem jongi kam yai shapra haba ki yo result ki kemen but ki klat load ya ki jingshitam jongi ya ki por baro ka ba ki pelud ha ka ban Krekot leze ki ong ho hakata ka por ngam shimla yo le jinglade ngam shimla yo elakai bat ki parlo ngam shimla le kemen hadu kata henry baro kata ka jingkemen ka wanshangi shaki haba ki yo ka result haba ki kemen ka ka ju ka dor malla ke benda ki nongrep ki treshitam haba ki ot ya uso janga jing treshitam ki kemen ki num krenshu hadu katno ki treshitam haka juga dur mallaka binda joga jingim padu Jisu bu hakama jongiru ballongi bal job ballongi bal seizo ni dondro ya ka jingshitam haka jingim jongi ni dondro ke jinge ka ba palat ka bangi haben yakendu kamta me haka jinge kristan jongi ni don kamben bud ya ka jingi ka Jisu ni deben bud ya ki dinki jat jongu Jisu bandup longi ba job Tinagata ka daw, hangning yus ngo, u jaramaya u don ki jinge ka ba palat. Don ki briyu ki belati tuliu hakama jangu, ba undup jod haga jingem jangu, kadba udang kroy ki briyu, ban paisha ublay. Ulas ngo ting, ulas ngo ir, badula ud hakama tu blay, wad habanga persyang manlay ki kamba ba, ngadon tangi jinge sudah. Haka juga durung yusngo haka gospel Jisu hikai yangi bangi haben yai lemba ke jingshitam aba bon ki buriu ki kwa ban yai light na ke jingshitam u Jisu bu haka ma jangi light no ya ke jingshitam light no ke jingsha shitam ngim don jingjob shu haka jingim jangi haba haka kami jong ki kon sabadi ki wan pan ya ka kardan shaka mon shaka diang u Jisu on kum no yaki Hato kini ki konjambi ki Kloi ni yang bandi yaka kuri kabake de bandi yaka kuri kaju ka kuri kabang ade bandi kabamud Jisu utarwa malle ki sinran jungu Jisu malle ki nombud jungu baki de ban Kloi ro ban piam yaka jingshitam haga jingem jungi kalam ka jingshitam kamdon jingmut shu haga jinge jungi kalam ka jingshitam ngimla ballong ki kun giba poi shakamatu ble kalam ka jingjin jar ka bangi akendu hage jingim jongi ngimla ban keit ya uso jonga jingjo bad haba u Jisu la on kumne ya ka kami jonga jongi kun sabadi kala Kloi kala terwa ya kane baki kun ki Kloi ban pidiyang badu Jisu ang di na kaju ka kuri ka ban sadi manga haba Jisu kran shapang kane ka kuri ka ba un sadi mau but ka bangiru ngide bandi Jisu mut ayu Jisu mut ngidon laitili ki kuri ka bangi de bandi laitili ki kuri ka kuri jonga jingkurku ka kuri jonga jingshashitam ko kuri jonga jingsiuspa ka ba Jisu uladi ka ba ban perlong ya ka Ïukharist Bakhuid Kabau Jisu keren halor kane ka kuri kalong artatru ya ka kuri kaba kadau hangi shaga jimpenim kadau yangi shaga jingjob halor kiye ke baro kalong artatru ya ka Ïukharist Bakhuid manga Ïukharist Bakhuid kadbang yalum lang ni gipen kray yalade nagabinda kane ka kuri jonga jingkurku ba kuri jonga jingshashitam
Habau Jisu la shonglang bad ki apostol ha ka kamarane badu ula ra ya ka kuri badu la ong ya ki di naka ne ka kuri bad ki la di kata ka kuri kalanga kuri jonga jinkarku ka Ïukharist Bakhuid ka Sdang dakini ki laitili ki kuri ngila banno bad lemba kane ka kuri ken ka Ïukharist Bakhuid kalayo ya ka dor ka dar bad yaka jing Sdang Jong kane ka kuri ka kut halorulum Calvary habau Jisu ong kala dep ya ke baro habau Jisu ong tetalastai kata ka kuri ka jingdi kana ka kuri ka jimpindap ya kane ka kuri kala dep bad kane kalang Ïukharist Bakhuid badu Jisu ula sispa yangi dah kane ka kuri man pai vai mangi ngidon kam bandi na kane ka kuri ha ka jingim ngidon ka kuri jong ka jingkorku ngiron ga kuri jonga jing shashitam ngimlaban poi shaulum Calvary lada ngim treban yai lemba ka per Gethsemane kalam ka per Gethsemane ngimlaban poi shaulum Calvary ngimlaban poi shaulum Calvary kalam ka kamarane bad ka Ïukharist Bakhuid ka kentub ya baro laitili kinigi kuri bad nagadaka daw habau Jeremiah ula yam ublay ula Sngap nama ruha banyai lemba ka nega jingshitam uha banyai lemba ka per Gethsemane ude banyai lemba ka kuri jonga jingarku ngimde ban perkat ka jingim jongi barabor kade ballong ka jinglong jingim jonga jingkamen don gi por ngi haben sausi don gi por ngi don kamben kusalai don gi por ngi deben shashitam lese nagabinda yalate lese nagabinda ki bayi batoin jongi lese nagabinda ki himmen ki para jongi lese nagabinda ka parthe baro kawe de lempa ka taga jinkloi jongi ben pediang ya kum kini ki kuri ngin sa poi shaulum Calvary ben pediang ya ka kuri jonga jinx yuspa kumbau Jisu la terwa ya kata ka kuri ula ong nganum divine tat hadu bangala poish ya ka hima uble hadu banda ya kendo ya kata ka burom jonga hima uble haka jingim jongiru ngidon kamben duai man gapor lese khatbangi tiapang katbangi don jing jinjar katbangi don jing dog katbangi kibriu ke tarais niungi katbaki briu ki kinos niungi katbaki briu ki ino marwe yangi katbaki briu ki tomet yangi ngide benong kane ka kuri ru ngade bandi klam kane ka kuri ngamlaban poi shaulum Calvary jonga jingjab hakaba Jisu le roid ya baro ki jingsinio jonga parte haba Jisu la on kaladeb ula roid man le ke benda jonga jingjenjar kabalaban pinki ka kli pershayangi Jisu la roid yaki jimpang jingshitam hawlum Calvary but kane kalonga bor jonga Ïukharist Bakhuid kane kalonga jinglong jonga Ïukharist Bakhuid ya ka kuri ka bau Jisu rengat bat ki apostol kilas tang bandi na ka kamaraneng kidang ya idea kane ka kuri na ka taga daw habau Jisu dang duwai ha ka per Gethsemane Jisu paisha ki apostol pimla mo ban apia nga saksi chipor arpor bat nga pi samti apalan pi kongu samti apalan kadba kala donga por ban shashitom kila pin dengan ya ka medjongi ki kwa ban pin tait kindia ka medjongi ki kwa ban pinjam medjongi bun sin ko himmen ko para ngiru ngilong ki briu bajid ban pinjam ya ka med ngilong ki briu bat tait Kloi kadbang idang bud ya Jisu henre Jisu ong yangi ap badu ap rengkat badu pelut ka por rengkat badu ban nangda pin sa shem pin sa lap ba kane ka kuriru kanyai lai bad pin sa poi shaka kuri jonga jingses pa bad hangdang in sa comment namar ngi ong mendang ala light loid habang ala Kloi bandi ya ka kuri rengkat badu Jisu man pai vai mangi ke ba wad ya ka burom jonga balai ka kerdan badu balai tongin long ke ba Kloi ban pendam ya lade kanamba ka Ïukharist Bakhuid kan wan ha ka jingim jongi ban kentu burom yangi banai men siam yangi ngi duai ha ka ne ka Ïukharist Bakhuid Jisu be I karku kardo yangi ki kai yangi ru bandup ngawto ya ka jing kardor jonga kuri ka ba metarwa hangi man ga por lemba ki Ïukharist Bakhuid metarwa hangi ya ka ne ka kuri bangin dup laban pentengen ya ka jingim jongi bangin dup laban long ki kun ki bangay skem haller ka ne ka jimma ya jonga Ïukharist Bakhuid
kalong ka jing Kloi jongi jing kod jongi bendia ka Khuri rengkat pat me en ya ro yau trai Jisu Christ Amen.